Haba kinong song kimi nalayeng bandet siyo lektada sekiyo kihan. Ne kidukan stong. Kimat bam kidei kipakongsan hakaba kibril kiwat ningkong Nadu ukhaw bat kijur kijab. Haba yakran kerpang tangi kijur. Nila banyogi ye kijur kipapon jaj. Hakaba dan na pedeng kini kijur. Kibala penmi na kene kijelala jong. Bat dan ru kijajur. Kibalawan ra na kiwai pat kijela jong kering. Habai keren hi ye kijur kibala penmi nala kajong kajela. Kidai kiba kipai ba ki khamya be. Khamtam kijur kibala thong klem da penon kam dawai. Hanrei katno na kinong thiet kitepat bana kini kijur kibala penmi nala kajong kajela. Bat kamno kinong rap kipen poi kini kijur kibabon jat sayo. Sim ching sim mal badu nong lut mar ka jing de jing mo jing man dor man ye masar bo hidup cuma toy sibuan namar ka bahang parap karing ta dada long ka bala te ya rap ka nyangi nong rem mo ban ya im tangan ban pesai ko Kakam jang kinong rap hi habaro sautli ki ayom. Ki rap ki kijor ki jhap ki babon jai. Ki bai ha katkum ka ayom. Handa lapoi ke porot bat ke port khat pat. Kadai sakawai ke port ke bat ye kendu ching Namar ki ha ban pen poi ye kini ki mar syakiyo ki han. Ha ka ba dan ki snong ki bachingai na ki yo. Ka ba ka dor bai kali ban pen kek kalakham rem dor. Ka ba kta pat sibon ye kayo ka kot ju kinong rap. Watang ban pen mi ye ka ba ki lapan lot ha ka por ki sedang ban rap. sibun ki mar ki mata jeng ki la du ngela du ngimla suban penya ya kayo ka babyang te ngela sudu ki mar ki jeng ngi di tanga ka dor ka batat ka dor ka bakasan tingkar putingka te na kaliang jong ka office ru ngakwa ya ki nong pej jong ka office bakin ya rap lem ngi na ka benta bangin pen kampen im ngiru ngin trailang na benta jokin rap bat ka office ru kan ya rap lem ngi bakumno ya trail na benta jong kinong rap ki jeng ngin imlang ngin ya long ki ba ya kloy ban ya don kata ka mansi men ya trailang kenang ba ngin yo kata ka jeng mentoy kenang bagi mar ki mata jeng kin nam long ki basat don ka we ka si ta bakang no ka yo ta den ta ngam yo su ban penyai mo ki ni ki mar yo unis osau haden tengah pun no ken sa driver ngong ne o ka kali ngapun na sa driver te driver uang kan saya pun nang saya selongong sate sepo laikor badan cakap apa penjat jo sosau amta tadi di lembar pun te driver tengi pun kin ya iba tiba ai kin ta lembar pun te ni pengkit kan laikor ya rap engi tengi le pengkit kemba khat sauton barok khoi bat ki sosau bat ki jor khoi apa khat sauton bat ki jor Ban yarap ikinong rap, da ka baaji ka yaki halor karukom rap iki jhor ki jhap katkum ka ayom bat kani ka juk menta. Lane haba bam khnyang ki jhor ki jak dawai ayu ban senre. Ne haba pang ki jingri. Ban yarap ru ban penpoi yaki mar rap bat ki jingri shiki yo ki hat da ka penbyang yaka kali yakinong rap. Ka sarkar Meghalaya hakasnam arajar khat nyo. Kala penmi ru yaka wai ka snat ka ba thamai. Leng ba katnat ka ba khmi yaka rap karya. Bat yaka ne ka snat na tip kerteng Lincoln Kumka 1917 I-Teams. Ne haba puli purapat yak I-Teams kamon Integrated Technology Enable Agri Management System. (1917) ude
short code ba ka namar ba yo uni short code ni haban apply shaka Department of Telecommunication but ka kadai ude short code ba yo na Department of Telecommunication Henry pinapet ru kadon ka significant namar kadai ka snem ha ka ba u Mahatma Gandhi actually usdang ya ka first non-violent movement ka jong u hapo kari India but kata ru ka involve ki Nongrep jong kari India ha ka tu kapor tingis ngo ba uni 1917 udan ka jingmut ka bjeliu hapo jong u tambah Henry ru ude u number part uba ka alot ka Department of Telecommunication in New Delhi shangi but ya uni u number 1917 ulong accessible na bro ki jela hapo kari ki jongi pila ban phone hau ni number 1917 te kan poi be hakani center ka jongi hang Shalan integrated technology enabled agri management system te kamut ka jing yarap ka jongi yaki brio ba kinla ban shong hak yeng ki sem ki jongki bakin la ban shong haki plau yeng ki jongki bat hab ki kendu jing e ki shufon changi kim don kam ban mi na ka yeng ka jongki ban yit e kita ki jing tip ki ba pher haki por menchwa le si ki Nongrep la da ki ya kendu ya ki jing e ka ba ki kim la ban yo juba kin hab ban le chaki office jong ka sarkar bat ke ba kham jan do tam ka office ka dei haki block dan rai pinapet ka block ru ka size yang ki block ka pher na koi ka block sha koi ka block but ki dan ki block ki behe ba te ka bu hi ki jing e ya ki Nongrep namar bakin hab ban lut ka bai kali kin hab ban lut ya ka bai ja ka bai bam borok sisngi ha bakilet kum to rai menta bade ki Nongrep ki shufon changi but ngila ban ai ki ka solution ngam ong bangila ban ai lut 100% ka solution rai at least prapo persen ngila la ban atentang namar ba ki akran ban ngina phone Nongrep ju thung tang wei jai jing thung thung bon jai ki jing thung nang ta udan ki jing ri ru but kitu ki Nongrep bade ki ba kham don ka jaka ka puta le si ki don ka pung do kharu but ki don ya ki bis ru ki honey bees ma te nang tu ki yo ka ngap ru te ka 1917 items ka don hapo jongi kini ki experts in house experts la ni ki bade ki staff hi jong ka items ki ba aya ka jingyarap ki Nongrep ha kanu ka phang ka ba ki kwa ban kli la da kala ban long nadu ka por shwa ban thung ki kwa ban kli kala demo ka por ban thung lani ki kwa ban kli yangi ki kwa ka de ka por ban thung ayu lani long mo ban thung uniu jing thung te nakaliang ka jongi ngi a ban ai ki ya ka jubab ngi la ban batai ki ya ka por ka ba ki de ban thung ikini ki jaj chur lani ki jaj so kum ta ter ti hadin bekila thung ru ki Nongrep ki ya kendu shibun ki jing ya ki don ki ba ya kendu ki khnyang ki ba pher te habaja kum ta ki le kum ki phone shani bat ki clean le kum no la da yo la de kendu kum ki ta ki khnyang bat ki ni ki we ki jaj te naliang jongi ni batai pat ya ki ki dawai ka ba ki dei ban ken shet ha to ka por te sakawai ru kila ban phone yangi ba hadien ba kila de pot kamut ka post harvest management kumno phi bo ya ki to ki mar kumno phi store ya ki lani kumno phi song ya ki kitaro ngila ban ai jingerap hakata ka ru kom ka ban long ka jingmen toy na banta jongki khrang ba utu maru jongki ula ban khamne shu te kata ka ri ka wei ka phang ka ba ka items ka le ka bangi ong ka agro advisory ka ba ar pat ka ba ka items ka le kata ka dei ka bangi ai kini ki kali idon bat ngi menta khat prat li ki kali borok ki kali ki de ki bolero pickups but kini ki bolero pickups ki don menta haman ka district ladam de borok khat wait li ki district ru ringi don haki pockets haman ka area ngi don chagaro ngi don hakasi ngi don sejantia hills ru tikini ki kali ru ni penya yo yaki hakador ka bakham tak
banya compare bat ki kali ki bade napo kayo ma de kini ki kali ki jongi ki shongdor kumbala da ni khen ar paisa la ni ar pisa per kilometer per kg bat kini ki kali ki jongi ki long available na bentam baro ki Nongrep na benta ki nong thiet ru ki nong thiet ki bakwa ban ni yet mar shaki shtong ba ki thau ba pher ti ki tur ki la ban buk tingi ai access kini ki kali na benta ki groups bat ki we ru ti ki Nongrep ki penon kam ki kali ki jongi na do ka por ba ki le kits bo ki Nongrep ki ba le yet kini ki power tillers kemut ban kit ki power tillers na kawai ki jaka ki phone yangi bat lingba kini ki kali ki jongi ki laban pen kit kini ki power tillers ba ki we Kini ke market ni Donchi sedang since October of last year. Ngiyo jengerap na government megla DC office ben penian. But also we have been able lucky to be part of the iTeams ecosystem where we are able not to just connect but ki Nongrep nga ito personally but ki way ki Nongrep naga jelya ke naga na meglayam to so we have been able to expand through that, connect with them, and also to provide a service where we have customers who are looking for local food products. So we sort of bring that all together. I've been able to meet up from all the way from Ribhoy area, West Kasi Hills, even all the way to Maukandreo side, Bon Kiniki Johor Bawanang to. Only the areas, even right now also I'm trying to connect with the Nongrep na Garo Hills. Of course there's some logistic issues, so we're still working out on that. Can you do for minta sing Nongrep? Em cái này rồi, cái này là contact. Hả? Watla yaka 1917 iTeams lasdang nadu kasnam arajar khatnyo Henry kat ban pendek pendiang yakane kasnam mai jogtat agriculture kani ka kanhon kelasdang ban pau perthai bat pau ki kam jongka dang hakasnam jong asnam arajar arko Habaka sorkar pedeng kala pentrekam yang jingkang dam habar koi kari ni ke lockdown bawan poi ke kelam COVID-19 bat hadin bala penyelan pat ke jingkang dam dan sarkar jela kani ke dekapor hakaba ki Nongrep kilai kendu mausiam namar kim don la dan nanti ban penpoi iki marap jeki syaki yo kihat namar kim yo kali bat habaki yo kali ru kebai kali kala remdor palat 1917 iTeams kadang dehi ke organisation ke badang kena bah namar ba ni launch karu hau December jong ka arhajar khat mio arhajar khat pra arhajar khat khandai ni yo ban trikam kumtu ngidang sedang ban le ya ka awareness haki arhajar khat pra arhajar khat khandai ka khambon hi ka awareness ka bangi le kham ba ki Nongrep kin tip chhang jongi napoi ka arhajar arpho bede namar ka structure jong ka organisation hi kalong hakata ka rukom ba ngidon ki kali haman ki jaka ngidon ka tie up ru bat ki briu ki balong ki batri kam shimet namar ba phinapej ya kini ki buyer network ki jongi majority na ki hi ki dei ki briu shimet an ka pensuk ya ki ba kin phone yangi ban yit yu nu mar hakanu kono ko por kibun kini ki entrepreneurs ki jongi ru ki badai ki khasi ki jongi ki khasi ki panar ki garo namar ba ki shamjing ban lap ki Nongrep ki barep yu maru ba ki kwa te khambun sin ki shu phone changi hi ki jing tip na ban yo tingi sepen connect mangi te hadian ba kawan kani ka khlam mention snam ru ka bapan suk yangi kalong namar ba ki Nongrep kila don lupa yu mar Henry kimla ban mi na kisnong ki thau ki jong ki pede kat ba ka sarkar bede kala facilitate ya ka item sakata ko kom bangin la ngila ban let kisnong jang to ban let shim ki to ki mar ki jong ki
te haka babun ko rukom haka por kani ka lockdown hi kidai kini ki riu simet hi ki bawan mi sakhamat banit thiet ki tu ki mar na ki Nongrep ki jongi bat ki pen poi bade sikiyo te pinapet ya ka jingi pher menchem snem bat mentau snem ka long ba menchem snem kani ka jing khang jong kani ka pandemic kadang dei ka sen ka beningkong bat mdan ba tip kan long kumno mi kumno ki rai ki jong ka sarkar ru ki mi na kawai ka sngi bat kini ki apher ti ka perlong yang iru ba ngi haban adap man ka sngi kumno ban le hakapor badang sedang ningkong du hapor badang lockdown ngakan mau mencem snem namar ba 4 don ki dukan ki ba play shanu ru ti ngia tai op bat kanari fresh ngia tai op bat kanari namar kanari bede kala don lupa ke network ke jongka ke ba wan ke balik sami ki dut saman ki snong ti ngi bede ngi don ke network ban wan ra yu mar na Nongrep ti ke beningkong du mencem sem ke bangile kalong bangilit shim yu mar na ki Nongrep bat ngi pen hab hapok nari bat kat kum ke jing penbet jong ka district administration ha tu por kalong ba ngi yau tu ju umar bedeng ngi pen poi kini ki fair price shop ti ngatrai ka tu ka kala kayat hi kum ba artayo lani sibnai kayat kata ka rukam ba yau jur hi baro jong Nongrep uso upoi hapo fair price shop namar ha tu ko por ki tang ki fair price shop dang aibor bakin play Henry hadian kat tu kat ni kilas tang mi bede ki kilas tang pli kum tu sisen arsin sitio ki sedang ban mi ki briu bede ki tu ki ba shong hayo lani ki bedon dukan hasnong kilas tang ban pli ti ki tu ki nong thiet ki jongi bede kili sam si ki tu ki dukan kumbang ala trikam hakini kisnem maladep musnem ka first lockdown ngai kendu ngi item leng ba ka kila ai ngam chem snem te menta kadang yo shu ban pen he upgrade ya ka kam ko jonga te ngala ban lumbon ki man ki Nongrep hakan leng ka rikasi jantia menta wat senong stone che juai men chem snem ngale tang hari boy menta pat ngal lum lut wat senong stone ciri cha juai bat wat chadu cha umdang cha Shalan steru Teng la yo bunyo kimar khambun ta. Bonsin ki Nongrep hakani ka lockdown kim don wat daga bai ka liru namar kim yo ban lej bela ki yatre kam la jong. Tela da lengba kani khat khnai khat nyau ngi la lej haying jong ki kala khamyarap sibun sho ban kendo Tengba ka khat kenai khat nyau ngi lala ban kendo ki Nongrep hadu hayeng juki ban ngi lapan poyo mar shadu syak jaka ka bangi deban bo Kajing duna ka bai kali le se pila ban company mi Nongrep ngai la di hoi ba kalong kami ni kadai kata long gela di hi nga haman ba nga yaj bat ki Nongrep emba ngi persang long ban kumno ban yarap ki Nongrep namar ngai thoi fika wei kalong very interesting story kan lamar man kani ha kalong ka jingjia ka ba tad dor bhau jhur dei por lockdown ukubi upoi tanglai tangka nang te na po jongsha ang ta na mau se knam u sok khiao poi tanglai tangka ta ka ei ka ba ngi lap kolong ba lada ki Nongrep jong hi ki lap ban don kam kini ki ai tim ban ra sa yo nawar teng dei ki Nongrep hi bon ki Nongrep si kim da tip te lo ngapat habang alej sa ki chinongem nga sa introduce ki Nongrep nga ong pila ban chim dagi group mo sibol pidon san peu kilo iwe don peu san peu kilo pila ban long as a team khandai peu ngut pindon khot no e ka ai team ki kloi ban wan long ban yarap kalong kan kham suk phi ka bai kali ki Nongrep ta ka tu ko por ngala ba hadin mengithit itu jur mo ngi pat ngi la sim ha ga dor chpo tengka na ga dor lain mar ngi ai donation tengala yo ban yarap long ha ga jaka bangan sim ya ka kali ke barem da kini ki jong ki kali yo mo ngi ang kali yo tengala lekit yo tu kubi na jong sha hadu aslong kalong dor ko batat halong ngam la ban expect king kalong tang san spa tengka mo kan poi tolong ha ka ta kom la demi perkhat long la dangi pron kami ka ai team wekil kalong la dangi don si sha men sem ban yarap ki Nongrep ngi la ha ban yarap